Ha ka jingïalehkai Gold Cup quarter final hapdeng ka Panama pyrshah ïa ka Honduras. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka 90 minit bad 5 minit ka additional time. Ïa ka shi gol jong ka Panama la ïoh ban thep ha ka minit kaba 45 plus 1 lyngba u Diaz, bad ïa ka shi gol jong ka Honduras la ïoh ban thep ha ka minit kaba 82 lyngba u Lozano. Bad dei ha ka penalty shootout ka Honduras ka la lah ban pynlem ïa ka Panama da 5 la 4 bad ïoh rung sha ka semi final. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Mexico pyrshah ïa ka Saudi Arabia. Ha kane ka jingïalehkai ka Mexico ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Saudi Arabia da 2 la 0. Ïa ka gol kaba nyngkong jong ka Mexico la ïoh ban thep ha ka minit kaba 49 lyngba u Alexis Vega. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba ka own goal jong ka Saudi Arabia ha ka minit kaba 81. Ha ka jingïalehkai FIFA Club World Cup round of 16 hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Inter Miami. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka PSG ka la ïoh ban pynkhih jar tang ha ka minit kaba 6 lyngba u Neves. Bad ha ka minit kaba 39 u Neves la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka PSG. Ha ka minit kaba 44 ka PSG ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai lyngba ka own goal jong ka Inter Miami. Bad hashwa ban kut ka kylla step kata ha ka minit kaba 45 plus 3 ka PSG ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba saw lyngba u Hakimi. Bad dei lyngba kine ki saw gol ki rangïalehkai ba kynsai jong ka Inter Miami ki khlem lah shuh ban siew kylliang haduh ba kut ka jingïalehkai, ha kaba ka PSG ka la lah ban pynlem suk ïa ka Inter Miami da 4 la 0 bad ïoh rung sha ka quarter final. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Flamengo pyrshah ïa ka Bayern Munich. Ha kane ka jingïalehkai ka Bayern Munich ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Flamengo da 4 la 2. Bad ha kane ka jingïalehkai u Harry Kane u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Bayern Munich. Bad lyngba kane ka jingjop ka Bayern Munich ka la ïoh ban rung sha ka quarter final jong ka jingïalehkai FIFA Club World Cup mynta u snem 2025.